Gohanmen kopara ha Jesus Christ menta kesngi ngitip pangirake ya kesngi buram jong ki armut ki apostol jong Jesus Simon uba ngikot uba Shechem uba Judas Judas Iscariot mo yang bakla omde Judas Iscariot Andre Judas ukun jong Jacob kane kedai kasgi buram jong kene ki argut ki apostol jong Jesus dan mata kedau kindian ngin pej halor kane ka phang chumoi dur yala de hakawai ka step na kawai kasgi pirong hakawai persentiu don shibun ba ki sentiu hakata ka pen don ki sentiu ki bakring ya pi ki ba pis ngam tenat aba pi pej ki rong apa pipe di kerbam kisla kesentiu pile sajan jong kesentiu pipe dikmi piaro ya kajing bahabreu kajing tenat ya ka rukom jong sentiu bat kumjuru barakhoi badon pat kiwe kesentiu hakper ke bama pi pim sempe lane pim sem lalai hajan jongki ha bama pi pimpe ne pim lek hajan ban ya ro na ban kta ya kita kesentiu kiwe pat kesentiu hato pitharai ba kito kesentiu ki ba pi pimpe ki ba pi pesutanan kindu no ya ke jingkordor jungki hato pitharai ba kito kesentiu kim dondore ha ke jinghem ke jungki hato tharai ba kito kesentiu ba pi pimpe ne pim sutanat ne ba pim lekta hato kamdon ka jingdon kam ne ka jingkong san ke jungki klampet kador jong ke jinglong sentiu ke jungki kadon ke jing kordor jong ke jinglong sentiu jungki klapap kadon ka jingdon kam pakerpan jong kito ke sentiu ki ba ma pim internet ne ke ba pim sem lai kta ne ke ba pim sem lai ro ne pim sem la pedro kumjo ha ka balang ki jungi kamta me abangi pe ya ka jing im jong ke rekod jong ka balang bat kumjo napdeng jong ki khat armut ki apostol jong Jesus ngilap ba u Simon bat no Judas ba ngirakhe ya kana kasgi buram jungki kim ngimyo i ba la tho bonsin ne la jer ki teng jungki bonsin ha ka gospel laino shisen ne arsen yo le se kane kane ka sin kaba mios ngeu na kane ka gospel jung Lukas pamata kasni bau Jisu ujere kan kuteng jungki ha bau khod ki kom ki apostol na ki senran ki babon ki juku wadlara ngingim yo i ya ki ngim yo ngeu ya kuteng jungki ha ka gospel wala da ngingim tip ka history jungki barakhod Henry kini ki apostol jong Jesus ki don la ka jong ka jing kordor kum ki apostol ke juku ki don kata ka jing kerpang ha ka jing im jong Jesus ki don kata ka jing kerpang jong ka jing long apostol jong ki hapo ka balang bat ka jing kerpang ha kemaku blai ki don ka jing don kam na ka benta ka gospel jong utrai kidon kata ka jingdan kam pakerpang hak mat ublay wala da ngingim yosngeu wala da ngimtip ya ka history bapura jungki nado baskang ka bukot wala da ngim yo ban pule hanrei kidon kana ka jing kongsan kidon kata ka jing kordor kidon kata ka jing kerpang hak balang hak mat ublay bat na ka benta ka gospel ka jungutrai kane kadai ka pamanga mapi ngidai ban shim nong kong nang shape Yole si mga mapi kum ki nombut ki jonglay kum ki khun ki jonglay ngingim long kita ki breu ki bapaw nam ngingim long kita ki breu ki bala ban priang ke gospel ka jongutrai yole si ka karteng ka junga ka jungpi em syam la tho akai history jong kana ka prathai yole si ki we ki breu ki mit hu ki tip yanga badia pi Henry ngidon ka jingkong san ka bakerbang hakmat ublay ngidon kata ka jingdon kam ka pakerpang kata ka speciality ka bani aktin na way hakmat ublay but kam ta me na ka benta ka gospel ngidon benta kum kine ki apostol wala da ngim yo i ba kine ki apostol argut ki lej
keleng manilap yang gospel ke jong trai em sem la tho aku gospel em sem la ban yo iya ka history jong kabalang han rei klem pe magi ki apostol jong Jisu ki khatar ki ki armut nagi khan armut klem pe kila lek keleng setelah kepertai kila ya lap ya ketim ke jong ble kila sha sutom bat kila syayap martir rukum jun na ke benta ke gospel ke jong trai na ke benta ka jing it jong ki yo trai de mata kada ngama pirung de ban sim nuksa na kine ki armut ki apostol jong Jisu wat community ba ka kerteng ka junga ka jungpi ento ya ka history jong ka perteng wat community ba ngim de hiru ban am ya ka bay nong ba kiwe kini ro ya nga ba de pi hanrei to ke ngin sim ya la ka jong ka kamram ban lek setelah ka pertei da ki kam ki ba ha ki bangilek da ka jung em ke babha ke bangi em da ka konkren ka junga ka jungpi hakiwe ban pen priang ya ka gospel ka jung trai wala dang idon ki jung ha ka junga ka jungpi han rengim dai bang sange ban ya chakmat ban id ban syakri ban pen priang ya ka jung id ka jung trai hakiwe ba kumba ki ki apostol ki le klempep ki le a on sa jisin ngim yo iya ka history am shemla Imlaban pulai ya ka history ka ke bagi la han rai klempep maki kila le dai mata ka daw ba kila kloiru ban phai la ka jong ka jing em da ka jing yap martir na ka banta ka jing na ka banta ka jing syakri ka jong ki na ka banta ban pen priang ya ka gospel ya ka jing ka jong blai a ka pakai ora koi kane ka dai ka jing ki kai ka banan kong ka ba ni ha ban shim na kine ki apostol. But ngiti bro ba Simon naga gospel jong Matius but naga gospel jong Markus Simon de uta katkum ka gospel jong kine ki Armud jong Matius but Markus ong ki ong ba Simon de uta nong kanan de Zealot de kum uta leno lane uta breu wa persya ya kasor kar Roman apa to kepor ude breu bale persya ya kasor kar bale persya ya kasor kar kum uta Zealot ko bangi om namar ba ka Roma ka sorkar Roman apa to kepor ka pensitom ya ki breu ya ki wepa ki jak ki jiu khanta den mata kedau ba une leng uyeng ban le persya na ke banta ka jing bha jong ki breu na ke banta ka jing bha ju ke we om na ke banta ka jing mentoi yalade den mata kedau mangiro sa jisin ngidai ban sim ya kanai luksa jong une Simon ba mangiro ngidai ban yeng na ke banta jong ki we le persya ya ka jing sneu ke bawan ke badan hapo kayin kasem ke jungi kabadan kabaim kabasa hapo kay melang kasalang gajui sajisin uni ule persya omdai na banta gajing mentoy jungu hanrei na banta gajing mentoy jong kipai babun balang ngiro sajisin ngide banshim ya kana luksa jong une Simon wayeng persya na banta jong kiwe da kata kekerteng jungu hi ngelatep kabamut kakerteng jong Simon kamut badai ubadon ka jingslur ha kadanot ubadon ka jingslur ha kadanot klempe budon ka jingslur den mata kadau haba kres la khadu ilo dia baro ubud yo try hadu kasngi jong ka jingi yar bejugo YT yelade na ka banta ka gospel YT yelade na ka banta jong ki way par but kum churu habang ipe ya ke jing im jong Judas sajisin mong om de Judas Iscariot yo le sengidon ke jing skutu bakla Henry de kon jong Jacob ude kon jong Jacob uni haktin parang yong ikerteng Jud Saint Jude dakawai ke kerteng ngiti biu kumu Thaddeus kane gade ke kerteng jugu ha ko dak mengitip dak we pat kerteng jugu but ha gade bat ke kerteng jong ne Judas lani kajing im jugu ni khod ya uru dak we pat ke kerteng kumuta ngaktin no we ma miraculous saint
miraculous same. Ubangi duai kam tame habang ngidu jingkermen habang ngidan pedeng ka jingpang ka jingstong ka bangi ngidu jingkermen ni syai duai haune rukhoi. Ni IT la dehu badai lembaga jingeda jungu dai lembaga jingsanram ka jungu ni ngin sayo ya kata ka bor ban le persa ya kata ga jingpang ka jingsitom. Hatmir ka jingyam habangi ngim don lado jingkermen ban im ne ban nang ya ka jingim breu junga ni duai ban ni IT how ne usain how ne rukhut panyong Judas ko hemen ko para hagan ni kasni bangi rakhi ya kane kasni buram jong Simon pada Judas kabalang kapan kan mau yang apa depi ba ngim dei ban community aka kajing mentoy na kane ku pertai kumbanong beyang sajisin ngim dei ban community ngim dei ban ap ba ya ka kerteng junga ento aka history jong ka pertai ba ento ya ka history hapo ka history jong kabalang Henry ka history junga ba jungpi ento dawle hidale dalade ha ka hima ka jungu haba ngi IT lade haba mengi ngi idiu haba mangi ngi shakriyu te hagan ka sni ko hamen ko para token ngi kerpat iwer ngi IT lade ha kini ki armut ki apostol jung Jisu Simon pada Judas pemaki ken Kristen yangi pemaki ken Arab yangi kam tame kinya salam nak benta junga ba jumpi we pemangiru ila ban shakri yau turai da ke jing it ke juni da ka jing lului jung ka sim ke juni climb up ya ka bainong ka ba ni nyo na ka ne ke prothei khabar pi kma jungpi duai ba IT la de ho Jisu kumbau la khot ya ke apostol unang khot yang iru kumbau penselur ya ke apostol ke jungu un penselur yang iru kumbau apa aman semba khoi halor jungki un pha hangiri we mangila ban iju ban sakriu ban penpriang gospel ke jungu katsa ka jaka bangile to ai bagi bro ki bangi kendu agane kesni ki bro ki bangi trelang agane kesni kini omat ya ke jingi ke jumblai lemba chunga ba jumpi lemba ki kitin lemba ki kam bangi le ki bangi keren aniro yo Jesus Christ